Te to sa shisien lah ban ong ba nga kwah ban batai biang ïa phi ki kynja dawai. Lah ban ong ba shibun ki kynja dawai ba nga la ïoh ban batai hapoh ka YouTube jong nga. Lyngba ka jinghikai pateng na u kñi jong nga shaphang ïa kine ki kynja dawai kynbat lane dawai Khasi. Ba kum kino kita ki dawai ïa kaba ngi pyndonkam, ba kum kino ki dawai ïa kaba ngi ïoh ban pyndonkam ban shna dawai. Te khlem da bynnud ngi kwah ban sam lem sha kiwei ba kiwei ruh kin ïoh ban tip lang kumno ban shna dawai. Te lah ban ong ba ka kham shim por hi ïa nga ba ngan ïoh ban pynlait video, ngam da ïoh ban upload video lane ngam da ïoh ban pynlait video bha man ki por namar ha ki jingbun kam, ha ki jingai dawai. Te lehse teng teng da ki ar bnai lai bnai, teng teng da ki snem ruh ki don ki por ba nga khlem ïoh ban pynlait video. Ki don ki la ba phone ïa nga balei phi khlem pynlait video shuh. Teng ngan leh shuh ki daw pat de. Ki ong o to mli lei namar haba ngi noh ai dawai pat de lah ban ong ba ka bun kam bha. Khamtam ka jingai dawai Khasi lei ka long kaba teh bha ka kam. Ngi hap ban, ki don ki dawai ba ngi hap ban shet, ki don dawai ba ngi hap ban kraiñ, ki don ba ki dawai ba hap ban dung, kumta ter ter. Te lah ban ong ba teng teng shiteng miet ruh ngim pat dep ban shna dawai. Te long kiba ïaishah lehse long ong ba ngam sa nang pynmih shuh shuh video katba nga la por ei. Namar ki sngi ba ngi ai dawai ha ka shi taïew ka mut san sngi ngi ai dawai. Te ngi ïoh por tang shi sngi ban ngi ïoh shuti ba ngi khlem ai dawai. Hynrei ngi hap ban biang pat de dawai ban ngin thep lypa ba ngin rah shata shata. Te mynta pat de nga kwah ban batai ïa phi ïa une uwei dawai. Te shuwa ban batai ïa une uwei dawai nga kwah ban ai shuwa ïa u number phone jong nga. Lehse lada phi sngew donkam phi lah ban phone ïa nga. Lane lada phi donkam ban shim dawai ruh, lane lada phim shai ïa ki jingbatai jong nga shaphang ïa ki kynja dawai. U number jong nga u dei 88372007421. Sngap noh shisien, sngap bha. 88372007421. Sa uwei pat de, 603330251. Kita ki dei number jong nga, lehse la phi lah ban phone ïa nga kano kano por. Lada dei ba phi donkam ban wan shim dawai lane da dei ba phim sngewthuh shaphang ki jinghikai jong nga ïa kine dawai, lehse lah ban ong ba ngam lah ban kren, ngan kren jrong lane ba ngan batai shibun, lehse phi thait ban sngap. Te nga kwah ban batai ïa une mynta. Ring um. Une u dei u teiñ thap. Nga trai baroh khoit phi ïa ithuh ïa uta u teiñ thap. Une um ngan ring nga. U dei u teiñ thap. U bun bha hangne. Te lah ban ong ba jan ïa baroh kawei sor Shillong u don une u teiñ thap. Te baroh nga trai ki ïa tip ïa u teiñ thap. Ba balei ngi ong teiñ thap namar la dei ba ngi leit ktah da ka kti em. Kan dait buit jan baroh shi sngi. Mar ki don kine ki thar kine ki shiah. Oh, da buit shisha shisha phi ban dei da phi teng teng da dei ka met lei sngew ban loit lyngkhuid ba ka la ka dait. Te ïa une ngi pyndonkam ban shet dawai na bynta kine jingpang, na bynta kine jingpang ba long khñiang. U ïadei ruh na bynta ka jingpang lasam lane sempar bret ki ong. Nangta ruh u ïarap ruh na bynta kine ki kynja khñiang, kino kino kynja khñiang kiba mih ha snieh doh. Ïa kaba ngi pyndonkam namar lah ban ong ba shi jait u dawai, hynrei u treikam ïa kiba bun jait ki jingshitom. Na bynta kaba pang khlai ruh u la dei shi jait, nangta de na bynta ka jingpang kansar ruh u la dei shi jait. Nangta na bynta u sempar bret lane u lasam ha ka ktien Khasi ba ngi ong ruh u ïadei lang na bynta kita. Te ngi hap ban shet lang ïa une, lehse lah ban ong ba lada phi ïoh kum kita kiba long ding kumtu em, ka long ba ki kham khlaiñ. Kine ki sla pat de ki tlot ki sla, phi hap ban shet ïa u ding. Phi lah ban shet lang bad sla ruh. Te shuwa ban shet phi lah ban shoh shuwa haduh ba kin da pait, kin da shrup, ba kan da ïoh jar bha ka dawai, kan da khlaiñ. Te phi lah ban shet lang bad ka ding duit, Lane phi la, u dieng duit nangta u, em tu ngan ong, une u snep sohtrun. Te phi da shet tang kita lai jait ruh ïarap, phin ai lang ruh de bad u sla kseh, phi lah ban shet lang kita lai jait saw jait. Te hynrei nga khlem ïoh ban pyni hangne mynta ïa ki snep dieng duit namar ba kim don. Hynrei nga ïohi tang ïa une, te dang shu batai. Te ïa ka snep dieng duit pat de lah ban ong ba don pat de ki lehse ban ong ba ki khot da kawei ka kyrteng, ïa ta pat de ngam tip, hynrei ïa kaei ba nga tip pat de nga shu ong beit kumta. Te lada dei ba phi tip phi lah ban pyndonkam, hynrei lada dei ba phim tip pat de, ba nai pyndonkam namar ki dawai lah ban ong ba nga shait kren bha ïa kane ka ktien kaba ong ba lada ngi nang ban pyndonkam ka mut ka tei met, hynrei lada ngim nang ban pyndonkam pat de ka tei mot namar ki don ki dawai kiba long ki dei ki dawai dih, ki don kiba long tang ki dawai kiba long bih ruh ki don. Te daw phi phim dei ban pyndonkam pathar lada dei phim tip, hynrei lada dei phi shai bha, phi sngewthuh bha, phi lah ban pyndonkam, phi lah ban shet hi ruh. To dei syntiew dei. Nai ktah ka ïa to u dieng mar u buit. Une ruh u dei uba ïa ai dawai ryngkat bad nga. Ïa kaba nga khot ïeit u um. Ka jingshisha ngim ïa dei shi kan um, hynrei ngi shu ïa khot ïeit. Dei kine doh mut bad sngi pyntiar. Dei kine thong pjah lei mut kan shi pyntiar. Bisa kan? Hooid, hooid. Te nga trai phi la sngewthuh ïa ka jingbatai jong nga. Ne pyrshang ktah na um. Na. Pyrshang ka ngi long kumno ban kiwei ruh kin ithuh lang. Oh, shisha mo. U dakait. Ïa kiba leh dakait lei la dei ban sympat da une ma. Te tong shu kren biria khyndiat kan sai ruh. Te nga trai ba phi la shai da jingbatai jong nga, ngam da dei u briew uba pynah ktien phi ban kren, ban kren lane ban batai kano kano em. Ngam dei u briew uba nang ban bun ïa, ngam dei u briew uba nang ban pynrkhi. Hynrei ïa kaei kaba nga dei ban kren em, nga shu kren beit ïa uta u point namar la haba i mei la kha ïa nga ta bynta te mo. Te nga trai tang kata la biang. Te ïa u number phone lehse la kumba nga la ai mynne, ïa u number phone mynne sha khmat. Lada dei ba phim shai lane phi donkam ban wan shim dawai ruh, phi lah ban phone ïa katu number kaba nga la ai mynne. Namar la ong ba namar ka jingpang khlai pat de la ong ba namar ki dawai khlai kiba ngi ai ki don haduh 18 jait. Hynrei une ka mut ba u la dei shi jait. Nang kita kine ki jingpang cancer ruh ka mut ba da ki hynñiew jait phra jait, hynñiew klong phra klong kaba ngi la ai. Hynrei ka mut ba une u la dei shi jait. Te ka long kumta. Hynrei ym dei ba ong ba tang une u la lah ban pynkoit pura. Hynrei une u la long shi jait. Te lada dei ba phi lum thup ïa ki jingbatai jong ngi em, na kawei video peit sha kawei video ka mut phin lum thup shi jaka ka mut ba kan long ka jingkyrkhu kaba bun ïa phi. Namar la ban ong ba ki la don ruh wat kiba la nang ban ai dawai lyngba ka jingpeit ïa ki YouTube jong ngi em. Dei ki la peit kumtu ki la phone ïa ngi, ki kylli bniah, ki pynshai. Te ong ngi lada phi kwah ban tip bniah phi lah ban wan ïakynduh ïa ngi ruh. Te ngin batai kham bha ïa phi ba kan long ka jingmyntoi ïa phi kaba shilynter. Te lada phi la tip lei phi lah ban hikai pateng haduh ki khun ki kti, ki ksu ki miaw ki khnai kumta ter ter dei. Te kan long ka jingmyntoi shilynter ïa phi. Te ki don ruh ki briew kiba kynthoh rukom rukom ïa ngi haba ngi batai ïa kine ïa ki kynja dawai kumne em. Khamtam kine kiba ai dawai, para nong ai dawai lei ki shun bha namar ki ong lada phi leh kumne ka mut ba ngim ïaid shuh sa ma ngi haba phi batai paidbah noh. Hynrei ma ngi pat de haba U Blei u la ai ta ka sap kiba ngi ngin tip em, ngim kwah ba ngin buhrieh lane ngim kwah ban pun tang lade, hynrei ngi kwah ba kiwei ruh kin tip lang. Wat la ki beiñ ki kynthoh ruh, hynrei haba ngi batai jingshisha ki don kiba kyrshan, ki don kiba beiñ. Ïa kata ngam sngew ei ei lane ngim sngew ei ei. Namar la ban ong ba lada ngi batai kumne pat de kine kiba kine kiba duk kiba rangli ka mut ba ki ïoh jingmyntoi jaka ban ki lada kin wan shim dawai kim ïoh lad em. Hynrei lem bad ka jingbatai jong ngi lada kin shim, kin sngap bha bad kin leh kumba la batai ma ngi, kan long ka jingmyntoi, kan long ka jingkyrkhu bad kin lait ka jinglut ban wan shim dawai. To nga try tang kata, nga la biang ka jingbatai jong nga, ngam lah lehse ban ma ngan kren jrong, ban ngan kren repeat ïa kajuh shi kajuh, ka long beit. Te bad kawei pat de nga kwah ban ong ïa phi, lada phim shai lane phim sngewthuh ïa kano kano, phim dei ban shu kut tang ha ki comment jong phi ban kylli ïa nga. Hynrei lada ha namar ba nga la ai khnang ïa u number phone, phi lah ban shu phone. Namar ki ha ki comment pat de don ki por ba ngam ïoh ban reply, don ki por ba ngam kynmaw ban peit namar ha ka jingbun kam. Teng teng da ki shi bnai ar bnai, teng teng da ki snem ruh nga khlem ïoh ban reply. Te ym dei ba nga sarong, hynrei ha jingbun kam pat de ngam lah ban dap ban, ngam lah pat de ban peit lane ym dei ban shu message ïa nga, hynrei la phi donkam sngewbha ban shu phone ba phi phin da ïoh jingmyntoi namar ba nga la, haba nga la ai khnang ïa u number phone jong nga ba phin ïoh ban phone ban kylli, ym dei ban text, ym dei ban kut ha ki comment jong phi. Lane nai kynnoh ba nga sarong nga khlem reply ïa kita ki comment. Kumba nga la pynshai ba nga bun kam. Te tang kita lehse ki jingbatai jong nga, wat la sorry, lada ki long kiba lyngkot ma kane ruh lehse phi la shai lane phi la sngewthuh. Bad ki bym shai pat de ma sa phone, ma sa kylli biang. Ngi sngewtynnat lada ngi ïoh ban ïakren bad phi. Ba ngin pynshai lem sha phi kumba ngi sam sha phi, ym dei ba ngi sam da kata ka jingsarong, hynrei ngi sam da ka mynsiem kaba sngewrit ba kiwei kin ïoh ban tip lang. Te tang kita kaba nga ïoh ban batai ïa phi, nga sa ïakynduh pat ha kiwei kiwei ki video. Lehse nga nang lah lehse shuh shuh ban nang pynmih ki video lada nga ïoh por. Te tang kita. Khublei shibun.